sha kala kala namar jong pi do nu jong nga kadap ru tang jing snova bút xiên kik tiền bang a ju clay chick ye ya pingan saki ik tiền jing it bang a la ai kin long ki ba janai jing it dungan ai ti he he jing it dungan saki he he ba it namar jong pi me sweetie ba it namar jong pi me sweetie kumble ya pi baro ki viewer bat ki subscriber chonga hangni ngamut ban yathul an ban ong chapi bangi hab ban buram ban kongo yak e kaba iba Jr Storyteller ila ong banim day ban ring video la nation dor ya u nrei nakaliang chonga kumu perlop ya perlop habat u ngalapoi nin kamit bat ki ba ying hasem jong u kidap da ka jingkmen katno ki lekmen ngan pan EP ya ka jing lekmen jo ki ba ying hasem jong u shaba ma u kun mi no laying bat pan yeso no yala de bat la ka tanga bat ka de ro ka ne kanuk sapabha namata kari berkajat benrew ka jongi habangi lek song kha song man ngilai dak borom bat ka akor harangkat ke jing hun jing sub jing kemen jong ki ba hayeng hasem kubleshibun mesim jonga ka deu jing it dungan ai ti jing it dungan saki ba it namar jong pi me sweetie ba it namar jong pi me sweetie jing it dungan ai ti jing it dungan saki ba it namar jong pi me sweetie ba it namar jong pi